Ka hukum ka long thik kum ka kali kaba bha, ka kali ba rem dor. U Paul u batai ïa kane na ka shithi sha nong Rom, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 12. Ka hukum ka long kaba khuid, ka hukum ka long kaba khuid, kaba hok bad kaba bha de. Ka hukum ka long kaba janai. Kaba mut, ka hukum ka dei kum ka kali kaba rem dor, kaba khuid. Bad u Paul u batai, u ong, kaei ka jingmut jong kane ka kali kaba dei ka hukum? Ong, ka jingthmu jong ka ka long, ka dkhot ba 10, ka hukum la thied ïa ka, la buh khnang ïa ka, ka mut ïa ka kali la thied. Khnang ba kan leh kumno? Khnang ba kan shakri ïa ngi, ban ai jingim ïa ngi, ban pynpoi ïa ngi kat sha ka jaka kaba ngi kwah ban leit. Ta dei dkhot ba 10. Ka hukum la buh khnang ïa ka ban ai jingim. Ka kali kaba rem dor la thied ïa ka, namar kawei ka daw, ba kan pynpoi Guwahati ïa ngi, ba kan pynpoi Shillong ïa ngi, ba kan pynpoi ïa ngi kat sha ka jaka ba ngi mut ban leit. Ta dei dkhot ba 10. Hynrei ka don ka jingeh. Ka jingeh ka dei kane, dkhot kaba 13. U Paul u batai, u ong, hato kata kaba bha ka wanrah jingïap ïa nga? Kaei kata kaba bha? Ka kali. Ka dei ka hukum. Hato kata ka kali kaba, ka dei ka kali ba bha ne kaba sniew? Ka kali dei ba bha. To Paul u ong, hato kata ka kali ba bha ka pynïap ïa nga? Em, ym dei ka kali ba pynïap. U Paul u jubab hangto, dkhot ba 13. U ong, kaba pynïap dei ka pop. Kaba pynïap ka dei ka pop. Dkhot ba 14, u Paul u ong, namar nga tip ïa kane ba ka hukum ka long kaba kynja mynsiem, hynrei nga long uba kynja doh ïa uba la die hapoh ka pop. Nga dei u briew uba la die hapoh ka pop. Ka long thik kumne. Ka hukum ka dei ka kali. Nga dei u briew uban shong hapoh kato ka kali ban leit Shillong. To dkhot ba 14 ka ong, la die ïa nga hapoh ka pop. Ka mut kumne. Haba ong die, kane dei ka ktien mraw kane. Ka mut nga long u mraw hapoh jong ka pop. La die ïa nga hapoh ka pop. Ka mut kumne. Haba ong mraw ka mut u don kynrad. U kynrad u dei ka pop. Nga dei u mraw sha kato ka pop. Nga dei u mraw jong kato ka pop. Kaba mut, ka pop ka dei u driver. Ka pop ka dei u driver. Nga dei u passenger uba shong ha kato ka kali kaba bha. Sngap, ka hukum ka dei ka kali. Nga dei u briew uba la jot, uba la rem, u passenger, uba shah control ha u driver, uba kyrteng u pop. Une u driver, sngap, ka kali kam dei kaba sniew. Ka kali la thied khnang ïa ka, ong ka dkhot kaba khat, sorry, ong dkhot ba 10, la thied khnang ïa kane ka kali na ka bynta ban pynpoi Shillong ïa ngi. Dkhot ba 11 ka ong, hynrei ka pop ka ïoh daw pynban da kane ka kali. Sngap, une u driver uba kyrteng u pop, u ïoh daw da ka kali. U la shukor ïa nga bad u la ong ïa nga, shong, ngin leit Shillong. Une u pop u shukor ïa nga da kaba ong, shong hangne ka kali, kaba dei ka hukum, ngin leit Shillong, u ong. Dkhot ba 11 ka ong, hynrei u shukor ïa nga bad u pynïap ïa nga da ka kali. Ka pop ka pynïap ïa nga da ka hukum, ong u Paul. Ka mut ka driver, u driver u pynïap ïa nga da kato ka kali ba dang dep thied. Kumno u pynïap ïa nga? U Paul u ong kumne, u batai naduh u dkhot ba 15, 14 ter ter, 15. Phin pule, ka long thik kumne. Nga mut leit Shillong, nga shim da kane ka kali babha. Tang ba ngam lah leh ei ei namar u don u driver. Sngap, u driver u don ha ïing. U driver u don lypa ha ïing baroh shi jingim. Ka mut ka pop ka don lypa baroh shi jingim ha ïing jong ngi, ha ka jingim jong ngi. Tang ba kane ka pop kam lah ban pynïap ïa ngi namar ba kam don tiar re ban pynïap ïa ngi. Kumta ngi ïa rai ban thied da ka kali na bynta jong u ba un ïoh ñiah. Te ngi thied kali ha ïing. Ka Baibl ka ong haba ka kali ka wan, ka pop ka khie im, ka driver ka ïoh daw mynta, ka ïoh kam mynta. Haba ka kali ka wan ha ïing, kata ka dei ka dkhot kaba khyndai. Haba ka kali ka wan, ka pop ka khie im. Haba ka hukum ka wan, ka pop ka khie im. Haba ka kali ka wan ha ïing, kato ka pop ka khie thiah. Shuwa ba kan wan ka shu thiah jai ha ïing. Mar shen wan ka kali, ka khie im kato driver. Namar mynta un shim ïa u steering, un ñiah ïa kato ka kali dang dep thied. To phi tip, haba u driver u dei u pop, shano un ïalam? Phi tip hi. U driver u pop un ïalam sha khlaw. Kata dei ka lynnong ba 6 dkhot 23. Ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Ka mut ka thong, ka jingthmu jong une u driver uba kyrteng u pop, ka dei ba un pynïap ïa ngi ki driver, sorry, ki passenger hapoh kali. So nangne na Jowai ïa leit sha Shillong lane nangno nangno, ngi mut leit sha ka Guwahati. To ngan shong beit ha Shillong. Te u driver u dei pop. Bad ka kam jong u pop ka long ban pynïap. Namar ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Kata ka dei ka dkhot ba 10. Nga shym pynban ba nga poi sha jingïap. Ka wan ka hukum, ka thmu ban pynpoi Shillong ïa nga, dkhot ba 10. Ka pynïap pynban ïa nga. So ngam lah leh ei ei, nga shu long tang u mraw jong kato ka pop. Nga long u passenger u bym lah leh ei ei bapli. Nga shong ha kato ka kali babha kaba dei ka hukum. U driver u ñiah mynta ban ïaleit Shillong. Katba dang ïa ïaid, katba dang ïa ïaid, steering ruh bad driver, gear ruh bad driver, brake ruh driver, clutch ruh driver, accelerator ruh driver. Ngam lah ban leh ei ei, nga shu dei u mraw. Katba ïalam uto u pop. Ba phi tip shano u ïalam, u ïalam sha jingïap. Ngi start, ngi sdang nangne na Jowai, ngi ïaid lynter lynti. Poi ha kawei ka shnong, u thmu ban pynïap man ki dong ki shnat. Poi ha Mawryngkneng. U ïalam ïa ngi sha khlaw. Pyn accident. U ïalam ïa ngi sha synrang. Ngi hap sha synrang. Bad ngi ïap hangta. Ngi ïap ha Mawryngkneng. Ka kali ruh la jot phrai. Ngi passenger baroh ngi ïap. Plus u driver ruh u ïap. Baroh khoit ïa ïap la hangta. Kata ka dei ka jingbatai jong u Paul ha ka lynnong kaba hynñiew baroh kawei. Kata ka dei ka nuksa. Kaba phi dei ban pyrkhat Ba dei ban sngewthuh ïa kane kawei, lada phi duh ïa kane ka mut phim sngewthuh. Phi dei ban ïoh kem ïa kane kaba ngan ong mynta. U Jisu ruh u wan ha ka dur jong ka jingsyriem u passenger. Te ha lynnong ba 8, ka dkhot kaba 3. Namar kata kaba ka hukum, ïa kaba ka hukum kam lah ban leh. Kaei kata kaba ka hukum kam lah ban leh? Kaei kata kaba ka kali kam lah ban leh? Kam lah ban pynpoi shalong ïa ngi. Sampul. Namar kata ïa kaba ka kali babha kam lah ban pynpoi shalong ïa ngi. Dkhot ba 2, kata dei dkhot ba 2. Ka hukum kam lah ban leh. Kaei kam lah ban leh? Kam lah ban pynpoi bneng ïa ngi, kam lah ban pynksan ïa ngi, kam lah ban ai jingbymjukut ïa ngi. Ka kali babha kam lah ban pynpoi shalong ïa ngi. Ngi accident ha Mawryngkneng. Ngi hap sha riat. Te jia aïu haba long kumta? Namar ka long kaba tlot ha ka doh. Ka kali ka long kaba tlot ha ka doh. Ka mut kumne, ka kali kam lah leh ei bapli. Ka wan, ka pynkhie thiah ïa uto u driver na ïing. Ka ong shim, ñiah me mei. U ñiah une u driver. Ka kali kam lah leh ei. Poi sha khlaw. U Blei u la phah ïa u jong u Khun ha ka dur jong ka jingsyriem ka doh pop. U Jisu u wan bad u shong hapoh kali. U Jisu khlem wan da kawei pat ka kali. Thymmai, da ka Mercedes lane da ka Lamborghini. U khlem wan da kawei pat ka kali kaba kham rem dor ban ïa ngi. No, u wan ha kajuh ka kali u shong. Kata dei kitab Galatia, ka shithi Galatia lynnong ba 4, dkhot kaba 3 ba 4. Ka ong kumne, u Jisu dei u briew uba la kha na ka briew, ïa uba la kha hapoh ka hukum. La kha hapoh ka hukum. La kha hapoh ka hukum. Ka mut u Jisu u wan bad u shong ha kane ka kali lem bad ngi. Rom lynnong ba 8 dkhot kaba 3 ka ong, u Jisu u wan ha ka dur jong ka jingsyriem ka doh pop. Ka mut u Jisu ruh u wan ha ka dur jong ka jingsyriem jong u mraw jong ka pop. Kumba ngi thik ngi long mraw ka pop, u ruh u wan ha ka dur jong ka jingsyriem. U khlem dei u mraw jong ka pop, u khlem leh pop, tang ba u wan ha ka dur jong ka jingsyriem jong ka doh pop. Ka mut u wan thik kumba ngi ki passenger ha kajuh kane ka kali. U shong lang bad ngi na Jowai ïa thmu leit Shillong. Ka kali ka khlem ithuh ïa u Jisu ba u pher. Ka ong, baroh khoit phi dei passenger ki bym ïaler, shong hangne, ngin leit, ngan kit ma nga ïa phi. Ka khlem ithuh ïa u Jisu, ma u ruh u wan shong lang bad ngi. Namar u wan ha ka jingsyriem kum ma ngi. Kumta, ma u ruh u ïa accident lem bad ngi ha Mawryngkneng. Kaei ka Mawryngkneng? Ka lum Kalbari. U Jisu u wan shane ka pyrthei, u kit ïa ngi, ngi ïa ïaid. Bad u kit ïa ka diengphna kiew ha diengphna u ïap ha lum Kalbari ha diengphna. Ba ka jingïap jong u hangta ha lum Kalbari ha diengphna ka dei ka jingïap jong ngi, ka dei ka jingïa accident jong ngi. U accident ha lum Kalbari. U hap sha riat ha lum Kalbari, hajrong diengphna ha Mawryngkneng. Lym tip ïa ka ap kattei hi, nong tip ber ka mon batai phi. So, u Jisu u wan, u shong lang bad ngi. Ka mut u ïa accident lem bad ngi. Ka mut haba u Jisu u ïap ha diengphna, ngi ïa ïap lang bad u. U ïap lang bad ngi. Kata ka dei ka jingbatai jong u Paul, lynnong ba 6 dkhot ba 6. La, da kaba ngi tip ïa kane, ïa u briew batymmen jong ngi la sahnarphna lem bad u. Ka mut haba u Jisu u ïap hangta, ngi ruh ngi ïap. Hano ngi ïap? Ha Mawryngkneng. Ha ka jingshisha, in reality, u ïap ha diengphna, u ïap ha lum Kalbari. Ha ka nuksa, ha ka dur, da ka pharshi, u ïap ha Mawryngkneng. Katkum kane ka nuksa kaba nga batai mynta, u ïap ha Mawryngkneng lem bad ngi. So, hadien lai sngi kaei ba jia? Hadien lai sngi u mihpat na kiba ïap. U mihpat sa shisien, u mih biang na kiba ïap hadien lai sngi. Markynne. Ka khubor bha dei kane, u la pynmihpat ïa ngi lem bad u. Nga khlem ong ma nga, ka dei ka Baibl. Phi pule kane, shithi Paul sha ki nong Ephesus. U ong ïa ngi la pynmihpat lem bad u Khrist. Kata dei ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 5. Ha ka por mynba ngi dang ïap ha ka pop jong ngi, u la pynlong im ïa ngi lem bad u Khrist. Sngap. Ha ka por ba dang ïap, haei ngi ïap, markynne. Ha ka por ba ngi dang ïap ha ka pop jong ngi, ngi ïap ha kato ka pop jong ngi, ka mut ngi, sngap. Kane ka nuksa ka dei kane, u driver u dei u pop, ngi ïap namar ba u leh ma u. Ngi ïap ha ka pop. Kata ka dei ka jingmut. Namar ba u leh ma u kumta ngi ïap. Ma u ruh ïap lang hi. Namar u leh ma u ngi ïap. Bad kane ka dkhot ka ong, ha ka por ba ngi dang ïap ha ka pop, ha Mawryngkneng, hadien lai sngi u la pynmihpat, u la pynim lem ïa ngi lem bad u ha u Khrist. Ka mut ngi ïa mihpat na Mawryngkneng. Sngap, ka khubor bha ka dei kane, na Mawryngkneng ngi ïaid sha Shillong ki briew kiba thymmai. Ym dei shuh ki briew kiba shah control ha u driver uba kyrteng u pop. Na Mawryngkneng sha Shillong, u driver u dei u briew uba la mihpat na kiba ïap. Uta u dei u Jisu. Jisu mihpat na Mawryngkneng sha Shillong, u ñiah da ka kali ba thymmai. Ka dei ka kali ba thymmai. Ka dei ka kali hi, tang ba ka dei ka kali kaba mihpat na kiba ïap. Bad ïa kata u Paul u khot, ïa kata ka kali u Paul u khot ïa ka, ka dei ka kali jong u Mynsiem jong ka jingim. Tong, lynnong ba 8 ka ong kumne. Namar kata, ym don jingpynrem ïa kita kiba ha u Khrist Jisu. Namar ka hukum jong u Mynsiem jong ka jingim, lane ka aiñ jong u Mynsiem jong ka jingim, ka la pyllait ïa ngi na ka aiñ jong ka pop bad jingïap. Ka aiñ jong ka pop bad jingïap ka kut ha Mawryngkneng. Ka kut ha diengphna ha Kalbari. Ka kut ha lum jingtep jong u Jisu. Ka ïap ha lum jingtep u Jisu, shi junom ka thiah hangta. Ka aiñ jong ka pop bad jingïap ka ïap ha Mawryngkneng. Ka aiñ jong ka pop bad jingïap, ka hukum jong ka pop bad jingïap, ka ïap ha Mawryngkneng. Kata ka dei ka dkhot kaba ar. Kumno u Paul u ong, la pyllait ïa ngi na kata ka aiñ, ka hukum jong ka pop bad jingïap. La pyllait ïa ngi na kata ka kali, lada ka rem, ka bha ma kane, tang ba namar ba ka pynkhie thiah ïa u driver ban pynïap ïa ngi. Sngap. Wat lada ka bha ma kane kata ka kali kaba ngi ïathied. Ka problem ka dei ba ka pynkhie im ïa uto u driver naba thiah. Ka ong ïa mynta ngi leit Shillong. Ka pynïap ïa ngi Mawryngkneng. Bad hangto ka kali ka ïap hangto, driver u ïap hangto, ngi briew ba tymmen jong ngi. Na Jowai ha Mawryngkneng u dei u briew ba tymmen jong ngi. Bad ngi ïap ha Mawryngkneng. Haba ngi, u Jisu mihpat, u pynmihpat lem ïa ngi ki briew kiba thymmai. Ym dei shuh ki briew ba tymmen. Bad u Jisu ñiah ïa ka kali ba thymmai na Mawryngkneng shaduh Shillong. Mynta u dei ma u driver, ym dei shuh ka pop. Ka pop ka la ïap. Ngi la lait na ka aiñ jong ka pop bad jingïap. Ngi la lait, ngi la kut shisien kut na ka hukum jong ka pop bad jingïap. Kaei ka hukum jong ka pop bad jingïap? Kato ka hukum kaba wan ha ïing, kaba pynkhie im ïa u driver pop. Kata ka dei ka aiñ, kata ka dei ka hukum jong ka pop bad jingïap. Bad kata ka la dep ïap shisien ïap ha Kalbari, ha diengphna, ha lum jingtep u Jisu. Bad mynta U Paul u ong la pyllait ïa ngi na kane ka aiñ jong ka pop bad jingïap. Ka lynnong ba 7 dkhot ba 6 ka ong la pyllait ïa ngi na kata ka hukum kaba la jubab ïa ngi. Sngap. Ngim lah leh ei ei. Ka ju ong shong hapoh kali. Ngi ïa shong hapoh kali. Namar ngi dei ngim mraw. To driver kat shaba lam. Ngim lah leh ei ei. U ïalam ïa ngi sha jingïap. Bad la pyllait ïa ngi na kata ba ngin ïoh shakri ha ka jingthymmai jong ka mynsiem, te ym ha ka jingman rim jong ka dak. Ym dei shuh mynta ha kane ka kali ngi shakri ïa U Trai ha ka jingthymmai jong ka jingim naduh Mawryngkneng shaduh Shillong, ki briew kiba thymmai, kiba ïaid da U Mynsiem. Ka met jong ka pop ka dei ka met kaba hapoh ka hukum. Ka met jong ka pop bad jingïap ka dei ka met jong kato kaba hapoh jong kato ka kali kaba pynkhie thiah ïa u driver pop. Ba la pyllait ïa ngi nangta ngi la lait shi junom. Haleluya. Don shibun ki briew, ynda haba U Jisu u ñiah ïa ka kali, namar ba ngi ïa juh em, ba ngi juh ïa shong ha uto, da uto driver hapoh kato ka kali kaba uto driver uba dei pop. Ngim nud ban shaniah ïa U Jisu mynta. Ngi ong tharai tip, mir tharai tip, poh Sohryngkham tharai bym hap ïeng sha riat. Don shibun ki Khristan kiba dang long kumta, kiba namar ba ki la shah pyntakha ha une u driver pop. Wat la da U Jisu u ong shong ngan ñiah ma nga. Don shibun kiba pyrshang, ki bym nud ban shaniah 100% ïa U Jisu ba un ñiah ban ïa poi Shillong, ban ñiah ban ai ngi ka jingbymjukut. Ki ong, to Trai Jisu, shi me me, ym tharai re me me lah ban ñiah, tharai me dang long kum uto u pop hi. Men ïalam ïa ngi sha khlaw. Ki ong to men ñiah da ka kti kamon, ai ngi kti kadiang, ngin ïa bat lang ïa u steering. Shibun ki briew namar ba dang ïa mong, dang ïa dep mynsaw ba ïa mihpat na Mawryngkneng, ki pyrkhat kam mong shuh jingshisha, kam mong shuh ka jingim shisha haba U Jisu u pynmihpat ïa ngi jingtep, ngin ïa ki briew ba thymmai thik kum u hi. Hynrei ka problem ka dei ka jabieng jong ki te. Ki sngew beit kim nud ban shaniah U Jisu, ki ong to shi me me u steering kti kamon, ai ma nga kti kadiang. Ngin ïa ñiah. Ta me ïoh brake ngan ai clutch. Me ïoh accelerator ngan ai gear. Me ïoh clutch ngan change gear. Ma me u brake ma nga accelerator mo Trai. Don shibun ki briew kiba pyrshang ban ïarap ïa U Jisu ban pynpoi Shillong ïa ki. Kaba mut kumne ki ñiewbeiñ ïa ka jinglah jong u ban pynpoi Shillong ïa ki. Don shibun bah ki Khristan kiba long kumta, kiba pyrshang ïarap ïa U Jisu ban ïa pynpoi bneng ïa ngi. Balei ka mih kane ka jingïapyrshang ïarap? Namar kaba nyngkong ka dei namar ba ka la ju jia teng de kato kaba shah pynïap, ba ïa shong to kali tang ba jia sha poi sha jingïap pynban. So ka don kato ka khlieh, kim nud shaniah ïa U Trai ban pynpoi ïa ki. Balei phim nud ban shaniah ïa U Jisu ban ai phi ka jingbymjukut free? Free. Free. Da ka jingai ei, ym dei da ka jingrap jong phi. Trai u lah ban ai ngi ka jingbymjukut. Simple, shaniah ïa u. Ka jingim bymjukut ka dei da ka jingai ei. Simple. Shu shong hangto kali se. Nai ong tip ka tharai, tharai re, nai pyrshang mih na jingkhang, nai pyrshang jom na jingkhang ïit. Shaniah ïa U Trai da ka jingai ei. Shu ngeit ba ha u ba u lah ban pynpoi Shillong ïa phi.